Nakajinglap kinong yalam ka Hinyo Trap Youth Council HYC yaki barjala ki basa bian hayodo nalor ka jingdon ki jaka ki balapen kala kum ki jaka khalai bian nakaliang officer in charge ka thanat himam lim uba S nong klau ulapen pau ka jing sokhia halor ka ni Habakran sikilat pathai kubor hakanok phaisngi jonga khat ar tari gunai lar arja arpusau uba nong klau laong bana kapor sekapor ki pulet kate katanat ki jupen long ka jingle jurem Henry Kim julap satiai ki basyong basa bian Nolor kata, ulapan pau ka jinglengo halor ka jingdon ki dukan ki bakala long kum ki jaka khalai bian da ka baong bomensngi ki dei ki kudam Henry damit ki kala kum ki ketem yele kai khalai ki seng halang ki lawan ya kaban jurip hamne poyudu ka ba kilalap ki nong samiet bat ki nong punya khalai ki tu ki dukan tiada kalian juk ngakum in charge Jongka ni ka office hang ni siam juga himam liam na pulpa ka chik ngau si bajur lamar ba wat adien bangi ngi na kaliang jongi ngila tresitom ka ba ila stom ringkat bat ki na chikidar kiti ki prami chikidar ki ba ngi jibu malakas ni ju le ban jurip ki rei ni klemlap kan But nakapor ni jegwang hi gini kinong isong dukan apa yudu bagi meliban pelong kecika sabit tenrei PE kumtu kumbakalong kile ba kisong ba tenna kaliang jungi ngin sim da kabatenge mata bat ngila dep sim ya stol nomor ngila dep sim rui kertang jugi brio ba ngin usium sale kepada kam Bahadai pun begitu ka khalai ke baki ongka nongkan mau ka khalai you betul. Kaba ibat misi kalau kum kudam dalam miat ki pelong ka cika khalai. Kaba ngaro ngasu lengo katusni kadang betul ka cika khalai. Tidak kalian jogi ingin simkiai kan ya. Bangga semua pan pulpau ka cing so Kemudian yaki semalang ki bawan tu kasi lamar lada ki kimlap mungkin ni nimlap teh in sa simkia mangi pai tu in sa simkia lang ini dak cinta lang ai bagai kayo ka jongi kan lang ka ba khut bosuba bat ka ba like ni kita ki jing ma ki ba adin habu yaki nang sungu sangat Katnamo tuki ba ya sami to singi ba katkum to pa patian kasi bersabit kidan ardukan kidan atli kidan katnamo patian ngalet dah hadin dagang ladap itu kam ngalet kidan lang ka kidan kalok kejung itu bersabit tak bagi khut ki family kidan tu tinggal apa penbi itu sini kaya ka jipun stom lada danglap isu ba kidang dot duk ba ki bersama Barabor hips dia bangi ai report kalau bahu haban tho sekti kitrai dukan haban petip sekti kitrai dukan ba desu ban ai songwai brio balada kidang ai songwai itu kibri bersama itu si magadalbar sa khantala na itu Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya